jing yalap election jong phi man kane karan kantin ka ba philap da ong ruwa phin omlek ban yu ko jat sat them yo molong manit pan kersa nang ki to ki basa hang tu ke sekibur ki ong namar pa not selong kala de ka mix constituency ka besa ang khla apun khosi bat ki bom dei khasi ka ek bop manang phi ban kran kum ki to ki kantin ki ba ki ong kala long kapala khor du kata kata Piki ka jemut perkat jema katong kasai. Jing temu ka dei na ka benta. Hoi, ngidon na jong jala. Ngidon na chu ka jala ka bang ngidon lang berkiwi bagi japan riu. Le ka bani kong du ka dei ka hok jongi ku japan riu. Nomor ka pani yang i bang ilong ki trai muluk. Trai yang cuwe ki deki. Ki deki ba le singala penokam kantin bagi deki ba shong wai. Tingin numla ut perkat eta ka hok ka ba ngidon bangin peringkat lambat taki hok jong kiwi. Jadi lor tanong rim manakani ka ba shwa collection. Dengan pakai mau ada blet arsin. Si kiwi bagi jabar riu hante po thami mulong. Dengan i bagi kentai kim sim pedang. Ti kai ka mapan pau nga ba tu shwa collection man keren ni kentian ru kalong ba man bahan pen i ba kanong rim hi ka khrau. Mo kamanto ya ka ban sujop ta collection. Ladangi kut no tanga jeng job election. Ndai ka kong sandu ka dei ba kum login la ba ne ki banyai dawa ya kita ki hok ki bade ki mat ki bakta ya ka ri ba ka jap riu kam tam kamut inga tam bola jan election mo shu compromise lot kani ka dei ka ba ngado na ka nong rim na du ka bastang bang ru politics kam la pentut ka hok jung ki wei but ya ki wei dungin ai la ba kin sim ka hok ka chongi te ka mot bang te po thami molong ko bang lai i bo pros kata ki sim la kersan ti kam nam jemut inga mo splut kai ka por nomor ba ladang job dengan rem dari ki kersan na kim kersan ya kata ke jaka ko bola ong ba dewan pen kerja ik ti nong song senong kata ka dei ka ba ngin hapan budien hadu ban pen longkam hadu ban pen orlong ye ki jing temu ko bang yang lot kum ki pai ba ni tang jong konstituensi di jong ka jalai por ko ma kata ke jing temu ya ban pen kerja ik jing dawa kalong na ka benta ban ra ka suk ka san ban ra ka jing internet ban ra ka jing kelut ban ra ru ya safety jong ti ki bri ba song tu jaka na mar ka bla long kum ka slom ka ba akalian ka ko ka khya le ka ba lai syarkai tengah semua ka ka kamram ka dei ti ba ka cek khali jong sarkar makan pendep ya ke ka bagi ba yang do kai ke jing i jong phi kan ke jing persang sarkar mentaban pen kenria yakine ki basa akan ke jaka kai ke jing i jong kan ini ka sulong ba kam don ba ka sarkar kam don kamon boros kata phi na mar laong yaki ba mdei ban be eki nani ban kentat yaki na te jaka rei laong ban pen kerja yaki pen kerja ko mut yaki ki employees ki bari ki nong trai ki jong ki department per bakin let ban shong man sa ki quarter ki bari na ki department ki jong ki ti kata ti ko wei ka ba ar pat how by day but ki wei pat basa be an kitu no ka man abra ka por chitio no artio kata ro dong kam ka political will ti re basusi pa ni sarkar man laki mat mentalai i bakar honorable mo ka court badan burom jo ka Meghalaya high court kala tuklar lot kani ka pan i ka jing tot jong ka executive ka jing tot jong ka legislative